Kamaulai Town Dorbar MTD kala pensyai kedar ba kumpala railang da barok ki kertong bat ke MTD kan pentri kami kata Henry Ladadon ki kertong ki balendat ya karai ka syong haki. Haka jingyalang ka balalong haka sngi balang barok ki kertong ki banye khone ke MDC election na Maulai constituency kila manjur lang banam penlong shu e ka jingya rally banlet penlong jingyalang pai ba la ka jong shakishnong Henry kan shuyalap election bed haka ju ka rensan ne ka common platform ban pen bed ka shnong haman la kishnong khnang bakan lap na ka jingpen thot iki samla ki bele ki examen khamtam mi ke bale ka matric bari ka class 12 haba kren menta ka sngi ka arpolai tarik o kalalingkot araja arposan u chairman ka Maulai Town Dorbar uba herlam borwar ula pensyai bakat kum ka jingilang hapadeng ke MTD bat barok ki kertong ki ban ai ka jingkran haka common platform ban pen bed da ka shnong bat iki jingdan kambaro en pen biang ka shnong da du ka jingpen sawa ka jingpen benapat ba bat iki kertong kin shuyen no senyang ya ka bai jingpen sawa Henry hagaju kapor u chairman ke MTD ula panpawe ke jing sngosi badan ka wei ka seng san perthei ka bala thumu ban pen sngutu baklai ki pat ba na ka Maulai Town Dorbar ka khang ban yalap election ula ong baka Maulai Town Dorbar kam sham la khang lat yenu ban yalap election bat kam don bor ban khang Henry ladaki kertong ki le lendet aka ka bala dep rai ka shong haki ki kertong ki banye khone ke MDC na ka Maulai constituency ki bakan thop yo ba process di saw kami ba tibor lang pathaw kum ki kertong shimet ba Edison khar umnuat na ka VPP ba wan seng jerwan na ka Congress ba ikong Daniela nonglat na ka BGP mak jongki ya ka kum Maulai Town Dorbar PUI ba nang ni skmat kin sedang ki semen di kena per dia pada pedang juga semen ke embos to ai notification na bulan November hab kin sedang ki exam na sponsori dia in between hapdeng jong ta kawan election ka appointment dia kamot kadi kapor ka bathnem ba kata ka jeng canvas election kan thut kan duit ai di kena di exam dia kum kilang ba slong nilai song ni perkhan ba Town Dorbar ba nilai rai dengan khot di kandidat bat kilai poilot menin kesini hakmat jongki nilai keren nilai pergi jemut bat dah kejingi hunlang kejingnya menjur lang kejongki iwe hadin wi kandidat yang ban keren ban penpau bagi hak kita bat iwe li dah beli kan kamut kani kedi kanong rim jong kejing dan eksamen ki kena yang ho kata kabiang te borohi boro asmrumut ki penpau ba kabiang kata ka jinga keren kejingnya mon lang kejungi kum ka Town Dorbar kan kandidat hak social media la keno ini dong Town Dorbar bangi hangla mri yang ni long ni babaro man kisnong min penlong bet ki common platform ba la kono subu simien ko wi kisnong yo ban pindak de ni don riu kandidat tal lagi riu kandidat kile haman kisnong le sigui ka parti kan don like kan ta tal akta ba hi khana di ba di sampai cinta kalau kile pedang man ba ngin penlong ki common platform baro an rumut dia kamu Town Dorbar ka khem khang yenu ru bat kam don an yu ban khang ngem dei election commission ni ditang ki Dorbar snong ki bang yamir jimot bar ka pun kut ni da ai hoblai yo baro ki kandidat ya ka jing ploy ka jongki ban trilang ba Town Dorbar ke ik bok yu mo ya ka jingwan sakmat ka jongki ban yamin lang bangin penlong da common platform jing kwa ka ba ni kwa ban pensyai ki dei ba kamu Town Dorbar ka khang hanai ka dei bai tang ka wi ki jimot ka long ba man kisnong min penlong yang common platform baru ki kandidat kiyo ban kanan kiyo ban penpau ni lagi jom kinong rim kata kadi kinong rim ka jom ni Maulai Town Dorbar ka bang nilai keren ni perkhat lang menin hag jing ton jong baru ki kandidat ki balai jom jur lang ka hang te ngaji tang tang ye jing sang ila ikut lang ki kandidat baru min penlong yang common platform ndi bangi khang ya kanon ka meeting kan kaya ikendon bangin pha asaki kum ju hag ju poru jing sang ngilong iki to pala jo lang gum ni tongan simston dang Maulai Town Dorbar ya schedule jong bodo ko Maulai ya hayi kisnong ba po setri jong Maulai Town Dorbar ngin pen kre ya schedule dia ngin le ngin le panik permission nang mentau jong ki ba ka sound ru to kan pen biang kisnong ri to kin ya rap lem maki ru ban siu ko ba sound kita gidi bangila bu ma jong ki jeng tikla menjor ka taru long ong ke ka jingwan jong kertong hapo jong snong Maulai ru hab kamu ukwa ban pen syai ban pen ilang jong gonong rim hak snong Maulai ru hab kata ka bamun ndai kan gunung sungsung jong dat baki uwan ban snap ndai hadat baki ru siyo ai kala kan kamot kata ka jing mot jong ikin khnang ba kan jai kan long thanda ka jing kan pen thot khani ki khna bi exam kan kamot penlong meeting ayo ru ki nong sungsung jong ru hatin ba di ban snap
penlong meeting apa kantor masakin long sumtong kantor masakin bagi pansap long kamut gin bani long hat teli lut gin yali go style long kamut gin kata kala ban thut ban si meeting gin mon kali mentor bagi nom penlong shu ko rali nama ka jingput ke jong pai ba te ki cooperate ba kalong siya kata ni klem don jim thut ni hak election bla dep te kan ka pamta ni simra kalong tang ini yang disi election ni kren kata kan yong te ha padeng ke exam kalong election kala thut pagi kena tik mi ba thì man cái nông đơn cái việc cái nông cái bọn đơn khăn nào còn mình để cái semen đến mong là thay cái sung thôi cái khi xếp đi biết bộ iwe man cái việc miếng muốn riêng miếng thì khi miếng cái bọn bạn ông cái meeting kan kut tang sekenta lamun akan ta lagi kenta kan ba men tak kala pen thut ba kan namun lang nilai keren hak tang lor bar menen kilai mon lang ikan di dia tu dia ngil ong ba toy gi jing tip ki ba hadian ngen sapha saphi toh ya kata dengan orang ni ki sangut ki pat lesi pelak pedang kata di nginyak kan ki sangut ban belon dengan pemain platform ni dan sudah komputer ya kata dengan orang ni in khang dah lai ban khang mari dia puntu dikelai hon kandidat milik mengisi ka election commission ni pan jingbet te ka permission ni kata ka rai ko ni ko tingi ngi dang pan kre kata kan ta